Ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Thaborlang Sopo, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai ruh na ka bynta Sapi Banri Kharkrang, ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta ka jingsuk ka jingngai eh halor Bah Charles Surong ba la mynsaw accident. Na ka bynta Safia Kyriem ba indup ka suk ka saiñ. Nambar 335. Hangne ngi ïalong ngi ïakmen ha U Trai. Ai la ka la ka dem ha duwai. U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw. Uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw. Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step ba u nang shim die pura ïa ka jingangnud jong ngi iwei pa iwei, ba ngin dup lah ban ïohmad ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, duwai na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Youth Convention jong ki samla kaba sdang hangne ha ka parish jong ngi, na ka bynta ki khun samla jong ka diocese baroh, ba ka long kaba seisoh na ka bynta jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïasngew na ka jingpule na ka kitab Samuel, ba ki briew ki pan na ka bynta u syiem. Ki ruh ki kwah ban ïasyriem bad ki para ri, bad ngi tip naduh kata ka por ka ri Israel bad ki paid Israel ki la sdang ban pynjynjar ïa lade. Bunsien ngi pan ïa kiei kiei baroh pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei, ka mon ka jong U Blei, ka ïalam pynban ïa ngi sha ka jingjot, sha ka jingsngewsih. Haba ngi ngop ha ka pop, haba ngi leh pop ruh, ka dei ïa kane ka jia ha ka jingim jong ngi. Ngi ïaid pyrshah ïa ka saiñdur jong U Blei ban pynhun ïa lade, ban pynsngewbha ïa lade, bad ngi ngop ha ka pop. To ngin sangeh por ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi na ka bynta kiei kiei baroh kaba ngi la leh pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei kaba pynsngewsih ïa ngi. Jisu, map ïa ngi, ngim shym la leh ïa ka mon jong me, pynban ngi la leh ïa ka mon la jong. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist, ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi, ba ki jingthmu jong ngi baroh ki long kiba seisoh. Ha ka jingsumar jong me na bneng ko Trai ngi kyrpad, to sngew to sngap ïa ki jingduwai jong ki paid kiba ud kiba nam ha me. Khnang ba kin ïohi shai ïa kaba ki dei ban leh, bad ba kin nang khlaiñ ka bor ban leh ïa kaba ki la ïohi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab banyngkong u Samuel. Ka lynnong 8, dkhot 1 haduh 4, 4 haduh 7, bad 10 haduh 22. Ha kito ki sngi, baroh ki tymmen ki san jong ki Israel ki ïalum lang bad ki la wan sha u Samuel ha Rama. Bad ki ong ha u, hap peit, phi la tymmen, bad ki khun jong phi kim ïaid satia ha ka lynti jong phi. To thung noh na ka bynta jong ngi da u syiem uban synshar ïa ngi kumba long lem ki jaitbynriew baroh. Hynrei kata ka la pynsngewsih ïa u Samuel haba ki la ong, to ai ïa ngi da u syiem ban synshar ïa ngi. Te u Samuel u la duwai ha U Trai, bad U Trai u la ong ha Samuel, to sngap ïa ka sur ki paidbah kat kaba ki ong ha phi. Namar kim shym la kyntait ïa phi, hynrei ki la kyntait ïa nga na kaba long syiem halor jong ki. Kumta u Samuel u la ïathuh lut ïa ki ktien jong U Trai ha ki paidbah kiba la pan syiem na u. U la ong, kine kin long ki rukom leh jong u syiem uban synshar halor jong phi. Un shim ïa ki khun shynrang jong phi, bad un phah ïa ki ba kin ñiah ïa ki kali thma jong u, ba kin long ki shipai kulai, shong kulai, bad kin mareh ha khmat ki kali thma jong u. Bad un thung na ka bynta jong u ha ki nongïalam ïa ki hajar bad ki shiphew bad ki sanphew. Don kiba un phah lur ïa ka lyngkha jong u, bad ban ot ïa ka jingot jong u, ban shna ïa ki tiar thma jong u, bad ïa ki tiar na ka bynta ki kali thma jong u. Un shim ïa ki khun kynthei jong phi, bad kin long ki nongshna jingiwbih, ki nongshet jingshet, bad ki nongshet kpu. Un knieh ïa kiba bha tam na ka lyngkha, ki bri soh waiñ bad ki bri soh olib jong phi, bad un ai ïa ki ha ki shakri jong u. Un shim ïa kaba shiphew na u kew jong phi, bad na ka bri, bad na ki bri soh waiñ jong phi, bad un ai ha ki rangbah treikam jong u bad ki shakri jong u. Un shim ïa ki shakri shynrang bad ki shakri kynthei jong phi, bad ïa ki babha tam na ki jingri jong phi, bad ïa ki kada jong phi, bad u pyntrei ïa ka kam jong u. Un shim ïa kaba shiphew na ki kynhun langbrot jong phi, bad phin sa long ki mraw jong u. Te ha kata ka sngi phin sa lynñiar jam na ka daw jong u syiem jong phi, ïa uba phi la jied na ka bynta ïalade. Hynrei U Trai un ym jubab ïa phi ha kata ka sngi. Hynrei ki paidbah kim treh ban sngap ïa ka ktien u Samuel, bad ki la ïa ong, Em, ngi kwah ban ïoh da u syiem halor jong ngi, ba ngi ruh ngin dup long kum ki jaitbynriew baroh, bad ba u syiem jong ngi un dup synshar ïa ngi bad un dup ïalam ha khmat jong ngi, bad un ïaleh ïa ki thma jong ngi. Haba u Samuel u la ïohsngew ïa ki ktien baroh jong u paidbah, u la ïathuh biang ïa ki ha ka shkor U Trai. Bad U Trai u la ong ha u, Samuel, sngap ïa ka sur jong ki, bad to ai ha ki ïa u syiem. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 775. 775. Ngin rwai ki dkhot 15 haduh 18. Dkhot 15 haduh 18. Antiphon ba nyngkong. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha, pra ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Suk ka jaitbynriew bad diang burom, ïa u syiem ba jied U Trai, jar ba ïaid lynti jingshai ha khmat jong me. Ha ka kyrteng jong me ko Trai, kan kmen bad kin shad kmen, kin lap tynrai jingkmen ha hok jong me. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha, pra ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Naba ko Trai me long ka bor bad ka burom jong ngi, me kyntiew ka bok jong ngi ha la jingbha. Ka sti jong ngi ka long U Trai, sti jong u syiem jong ngi, ïa uba u da u ri, U Blei Israel. Ngan rwai jingïeit U Trai junom, jingïeit bad jingshisha, pra ka sur ban nang pynbna jingbha U Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. To U Kpa jong U Trai jong ngi Jisu Khrist un pynshai ïa ki khmat jong ka jingmut jong ngi, ba ngin lah ban ïohi ïa kata kaba ka jingkyrmen jong ka jingkhot jong u ïa ngi. Alleluia, Haleluia. Haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Katto katne sngi hadien, u Jisu u la leit phai sha Kapernaum. Bad la bna ba u don ha ïing. Bad kumta bun bah ki briew ki la ïalum, haduh ba ym don jaka shuh ïa ki, wat ha khmat jingkhang. Bad u la ïalap ha ki ïa ka ktien. Te ki la wanrah sha u ïa uwei uba pang ïap shiliang, ïa uba la rah da saw ngut ki briew. Bad haba kim shym lah ban poi hajan jong u namar ba bun briew, ki la leit ïa ka tnum hamar ka jaka kaba u don. Bad ynda ki la pyllait tliw, ki la pynhiar ïa ka jingthiah ha kaba u thiah uta uba pang ïap shiliang. Haba u Jisu u ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uba pang ïap shiliang, Ko khun, to map ïa ki pop jong phi. La don ki stad aiñ kiba ïashong hangta bad kiba ïapyrkhat ha la ki dohnud, Balei une u briew u kren kumne? Ka dei ka jingbeiñ Blei. Mano ba lah ban map ïa ki pop lai tang U Blei? U Jisu u la tip shisyndon ïa ki jingpyrkhat jong ki, kumta u la ong ha ki, Balei phi pyrkhat kumne ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem, ban ong ha une uba pang ïap shiliang, La map ïa ki pop jong phi, ne ban ong, Khie joit, to rah ïa la ka jingthiah bad to ïaid? Hynrei ba phin dup tip ba U Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop, u la ong ha uba pang ïap shiliang, Nga ong ha phi, ïeng joit, to rah ïa la ka jingthiah bad khie leit sha la ïing. Te uta u briew u la ïeng, bad mar kumta hi u la rah ïa la ka jingthiah bad u la leit noh na khmat jong ki baroh. Kumta baroh ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki ong, Ngim pat ju ïohi kum kane mynno mynno. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong ka daw ba tynrai kaba pynlong ïa ki jaitbynriew Israel ban sngewsih. Ka daw kaba pynlong ïa ki jaitbynriew Israel ban jot, ban ïaid lyngba ki jingjynjar kawei hadien kawei pat. Ka daw ka long ki la bujli ïa u syiem. Naduh ka por U Blei u la jied ïa ki, naduh ka por U Blei u la pynkyrpang ïa ki, U Blei u long u syiem jong ki. Bad U Blei u la ïaleh ïa ka thma na ki por sha ki por ha ka jingim jong ki, ba ki la long kiba kmen bad ki la long kiba jop ha ka jingim jong ki. Hynrei katba ki la sdang ban ïohi ïa ki ri ba marjan, ïa ki syiem kiba marjan, ki la sdang ban klet ïa U Blei, pynban ki la sdang ban wad ïa ki syiem na pdeng jong ki. Ki paid Israel ki la long ka ri ba kyrpang, ïa u paid ba kyrpang, namar ba U Blei hi u la ïaleh ïa ka thma, bad ki ri ba marjan baroh ki la tieng ïa ki. Bad ngi ïohsngew ruh ka jingpule mynnin, ki nong Philistia ki la sdang ban ong, U Blei jong ki paid Israel ki don hapdeng jong ki, te mynta ngin ym lah ban jop ïa ki. Kata sien U Blei u la ïaid ryngkat bad ki, kata sien U Blei u la shim dih ïa ka jingangnud jong ki, kim shym la khuslai khyndiat ruh. Namar ka jingkhuslai jong ki ka long ka jingkhuslai jong U Blei. Ki thma jong ki ki long ki thma jong U Blei. Ki jingjynjar jong ki ki la long ki jingjynjar jong U Blei, bad ki la sngewsuk mynsiem. Namar kaba ki ïakynduh jingeh ki la phai sha U Blei, bad U Blei u la wan shisyndon ban ïarap ïa ki. Hynrei kaei kaba la jia? Ki la sdang ban long kiba sarong, kumba long ma ngi ruh. Katba ngi dang duk, ngi sngew tlot, ngi phai sha U Blei. Hynrei naduh ka khyllipmat ngi sdang ban ïohi ba kata ka jinglong ba mynshuwa la kylla, mynta ngi long kham pher shibun, bad ngi la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ngim donkam shuh ïa ka jingïarap jong U Blei, kata ka long ka por ka wan rung ïa ka jingjot ha ka jingim ka jong ngi. Bad naduh ka por ki paid Israel ki la ong, ngi kyntait ïa U Blei. U Blei hi u la ong ha u Samuel, ym dei ki kyntait ïa me ko Samuel, hynrei ki la kyntait ïa nga, ïa U Blei ban long syiem jong ki. Shah ïa ki ba kin pan ïa u syiem, ai ba kin don u syiem jong ki, ba kin sdang ban sngew jynjar. Teng teng haba ngi long kiba mutlop, ngi pan shi pan ïa kaba bym dei ban pan, ba ngi leh shi leh ïa kaba bym dei ban leh, U Blei un shah ïa ngi ban ïohmad hi ïa lade shimet ïa ka jingjynjar. Nangta ngin sdang ban ong, pleng ngi la bakla. Pleng ngi la ïaid bakla ïa ka lynti, dei namar kata ka daw mynta ngi sngew jynjar. Bad ngi baroh ngi tip, haba ngi sngew kut lad, lada dei ki riewspah ne ki bastard, ne kiba don bun sap ki phong jong ka pyrthei, haba ngi sngew kut lad, ngi don tang kawei ka lynti, kata ka long ka lynti jong U Blei. Ka duk ka duwai, ha ka jingjynjar jong ngi, ngi khot ïa no? Ngi khot ïa U Blei. Blei, ngim don lad shuh, ïarap ïa ngi. Hynrei katba ngi dang ïaid da ka jingsarong khlem kheiñ Blei, hangta ngin ym khot shuh U Blei, ngi pyrkhat dei ma ngi ba long kiba kham khraw, dei ma ngi ngi long kiba lah ban leh na dong sha dong. Kane ka dei ka jinglong briew. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba sdang ban sarong, ba pyrkhat mynta ngim donkam shuh U Blei, ngim donkam shuh jingïarap jong no jong no, ngi lah hi ban manage marwei, ngi lah ban pynïaid marwei, hangta ka wan ka jingjot. Hangta ka wan ka daw ki jingjia ba bun jait ba pynsngewsih ïa ngi. Ngi lah ban leh, ngi lah ban peit sawdong jong ngi ban sngewthuh ïa kane. Bad mynta kine ki paid Israel ki la ong, em em em, ngim trei ban don syiem da u khun jong me ko Samuel, ngim kwah shuh ïa ki lyngdoh ba mane, ngi donkam ïa ki briew kum ki briew ba marjan jong ngi. Ngi kwah ban don u syiem kum ki syiem jong ki jaitbynriew sawdong. Ngim kwah shuh ïa U Blei. Ngi sngewngiah ba U Blei u synshar ïa ngi. Teng teng ha ka jingbieit jong ngi, ngi ruh ngi ong, ngi sngewngiah ban duwai. Ngi sngewngiah ban mane barabor ïa U Blei. Ngi sngewngiah ïa ka Mass. Peit ïa ki briew sawdong jong ngi, kim ju mane ïa U Blei kumba mane ma ngi. Peit ïa ki briew sawdong jong ngi, kim ju leit jingïaseng kumba leit ma ngi. Peit ïa ki briew sawdong jong ngi, ki leh katba mon. Balei ngi don kum kine ki aiñ ki rule baroh? Balei ngi donkam ban kohnguh ïa ka gospel? Balei ngi donkam ban kohnguh ïa U Jisu? Ai ha ngi ïa u syiem kum ki jaitbynriew sawdong jong ngi. Ai ha ngi ïa ka jinglong kum ki briew sawdong jong ngi. Ngi ruh ngi kwah ban im kumba im ma ki. Ym dei shuh ban im kum U Blei uba bta ha ngi. Kane ka dei ka jingma. Kane ka dei ka jingma kaba ap ïa ngi bunsien. Lada ngi peit sawdong jong ngi, lada dei ki longkmie, longkpa, ki khun samla, ki khynnah, ki don ka por jong ki kane ka jingïaleh ban pan syiem na wei. Ym dei shuh U Blei. Ki don ka jingkwah ban leh ïa ka mon la jong. Ki don ka jingkwah ban pynsngewtynnat ïa lade da kane ka bor kaba ngi lum na ka pyrthei sawdong jong ngi. Lada ngi lum ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi, ïoh kim dei shuh na U Blei. Kaba mut ngin kit halor jong ngi ïa ki jingjynjar kumba la kit ïa ki paid Israel. Na kata ka daw ngi tip, naduh ka por ba ki la pan syiem, lada ngi pule ïa ka history jong ka jingim jong ki paid Israel, ka ri ka la piah arliang, bad ki la ïoh ïa ki syiem kiba sniew, kiba la die noh ïa ki sha ki kti jong ki nongshun, ki la wan ïalam ïa ki blei thaw ha ka ri jong ki, bad ki la pynbor ïa ki ban mane ïa ki blei thaw, bad ki la ïaid lyngba ki jingjynjar kaba palat. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi U Jisu khot u wer ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid ban long kiba phai sha U Trai, ban long kiba kylla kaba mut, ban long kiba mane tang ïa U Blei, ban long kiba pdiang ïa U Blei kum u Syiem jong phi, ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Lym kumta ka ap ïa ngi ïa ka jingjot kumba jia ha ka jingim jong ki paid Israel. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynthymmai ïa ngi da kane ka jingïeit bad ka jingïadei bad me. Namar me long u Syiem jong ngi, ïalam ïa ngi sha kane ka jingsngewthuh, khlem ma me ngim don jingim shuh, khlem ma me ngim don sap ka phong, khlem ma me ngim don jingkoit jingkhiah, khlem ma me ngim don ka spah ka phew, khlem ma me ngim don ka jingjop halor kiba sniew. Ïarap ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, da ka bor jong kane ka Eukharist bakhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa la ki jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. 385. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ko Trai ngi kyrpad ba ka jingtyrwa kñia jong ki paid jong me kan long kaba pdiang hun ha me, ba kan ai biang ha ki ïa ka jingkhuid bad kan pynïoh ha ki ïa kata kaba ki pan da ka jingriewblei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane bad ki bor ki kynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewbha. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Ai Hosana sha jrong, ai Hosana nyngkong, ai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Ai Hosana sha jrong, ai Hosana nyngkong, ai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingpynsleh thymmai halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin dup pynthymmai ka jingïadei jong ngi bad Jisu, ba u long u Syiem jong ngi, ba ngin ym tur ruh ma shawei da kano kano ka daw, bad ngin long shisha ba shai ïalam da u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa ka ban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingïeit. Kata sien ba ngi bam dune u khun, ba ngi die na kane ka kurim. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingthmu ba bun jait jong ngi, kham kyrpang na ka bynta ka jingaiei ban pdiang pura ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta ki khun samla bah jong ka diocese baroh kawei, ki ïalum lang hangne ban puson ïa ka jingïeit U Khrist. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ïeit markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh i pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh i pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh i pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Kynrad, ngam long ba shym hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka kti jong u Mynsiem jong nga, sa khiah hi. A Blei ko Kpa, a Blei ko Khun, a Blei ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me namar me long U Blei jong ngi, namar me long U Syiem jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, ïai synshar ïa ngi lyngba ka jingwan jong me ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ko long Syiem jong ngi ko Jisu, ba ngin ym wad shuh ïa kano kano ka bor jong ka pyrthei, ba ngin ym shaniah shuh kano kano ka jingshah pynbieit jong kane ka pyrthei. Hynrei ngin shaniah tylli tyllan ïa me ko Jisu. Me nang shim tip pura ïa ki jingpang ïa ki jingshitom jong ngi. Me nang shim tip pura ïa ki jingtlot ki jong ngi. Me nang shim tip pura ïa ki jingbieit ki jong ngi. Ba men nang ïalam ïa ngi sha ka jingstad jong ka bneng. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ai ba ngin nang ïoh bor, ko Jisu, don bun kiba pang kiba shitom ki shim bynta ha kane ka Mass bakhuid mynta. Na jngai bad na ki hospital, Jisu, ai bor ïa ki baroh mynta ha kane ka khyllipmat. Don kiba ïam sngewsih, ko Jisu, don kiba sngew jynjar, don kiba la sakma, Jisu, ai bor ïa ki iwei pa iwei mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi Jisu, pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop baroh, ko Jisu. Ba ngin shaniah tylli tyllaiñ ïa me, ba me long u Syiem jong ngi, ba me long U Blei jong ngi, ba me long Nongpynim jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad rit ïa me, ko Blei ba don bor baroh, ba ha ka jingisynei jong me, men ai ba kito ïa kiba me pynkhlaiñ da ki sakramen jong me, kin lah ruh ban shakri da ka jingim kaba pynsngewbha ïa me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, naduh ka taïew 9:20, 21, ngi don ka jingduwai pynkoit ïa ka Inner Healing Retreat. Kito kiba kwah ban wan shim bynta retreat, phi lah ban pyrkhat bad ban wan sa hangne ban shim bynta ka retreat. 535. 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan to nga, kti jong nga to bat bad btin ïa nga. Lynti jong nga ka jngai, ka bor ruh ka duna. Ïa me nga khot kyrpad, hangta nga ïoh jingthaw. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan to nga, kti jong nga to bat bad btin ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Burom ha nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom.